Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kasenjuk ki wahe shnong kari jantia kalalet bania kendu yo menteri rangba kejela ukandut ke sangma bat ait iru ya kedor kha salur ke jing'e ke bakathan kaya kendu. Presiden kasenjuk ki wahe shnong kari jantia uba lipon habaya keran bikinong thok khobor hadian ke jia kendu bat menteri rangba ulai thu bakasenjuk kalawan ra bat ki shibun ki jingdawan na ke sarkar bakan pai khmat lem ya ke jantia barok hwei. Ulai thu bakari jantia kamdan ki jaka pule ki babiang kilenti ki senkien ki babha bat kham tam bat ha ka baya dei ki jaka sumar kimdan ki babiang bun ki patba ki basong ha ki than khaput ki akan du jing namar ki jaka sumar kim biang ki haban wan ra shadu shajuwai bat kani ka bu jing shibuni ki patba kani ka kenhun ka kentui ka sarkar ban thawi ki lat kilenti ban pen bhai ki jingdan kam jing ki patba bat kila kentu ya ka sarkar bakan pelat no ya ka pisa jong ka skim shispa asngi ka bahaduk menta ka sarkar kampat pelat ya ka ngiwan ya kendo isem ban dai ai ya ka memorandum aka jingdei bat ki jing'e ki mangi kendo ko yang kari jetia bro artu di district east bat west ngiwan pun kenma ka jingdei bat ka jingpun slam ban penpoi ya ka bai nong sngi dan ne ka jitre bat MNGREGS mereka cinta ispat sini ya kalau state government kalau ia nak central government bagi kerpat kalau kelaikan bala bagi perpois blok bagi orang sana bagi haji ini bagi jing'e di sekian kemudian ki surok antam surok ke balong ka main bagi penwanra ini ke jing ya kenduk nak kawai ke senong sekawai penwanra ya ki jingam kami joni ada kai pateng bagi ke antam por ka positong bagi bagi kabamut ngila pen kenmau ke jide pen national highway 6 pan bahaya ka pat ki ruti sengking ki surok ki badan haki blok ki per blok rejentia tumangi pai cakaliang jong sai pun blok badang long sadin pat ki than jong ka huroi hingkaria ki border area ki badang chemchinge ba ke jing kendo pat ki surok ruti sengking ke bakta ya kayan ki yang pat ke kai ke ba khantam ke por ka sa kesian jong pai pa hadin nang tangi wan ru ban bu ya ka jing dei hagi kam ban penroi ya ka kam rep kam riam ni kerparik sarkar la ban ai biang ban penyok biang kenja sebok dawai ban penbahai kam rep kam riam nadu ba bat ki wei bat ro ki skim nadu ki PM kisan skim bat ki fokus kumta bat ki wei ki skim ki bajuyo naka central government ban naka state government ni kumjo te hakaji dei bat ki negi CNRD block ngili i kum ka block thalas kenya bagi pai kalau long ki dagi spa teli spa tamai ki snong ki ladon hang tu la khamnya bat bun ki pemjuyo ki jimtoi ki papaka tingi kwa bakan don ka blok ka batmai na ka banta ban pli kerpang ki area ka banaduk ka nartiang namdong sengat aduk kanduli kalau bun ki snong hang tu tingi kwa ban kin pli no ka wei ka blok apa namdong tingi kwa ru ka wei ka banta jing dei bat ki blok ha ka jing dei bat ka ni ka blok laskeng ki babun ki snong hang tu ki banado nang te na siliang ke bamut bahap apa ke blok 1 ki pser khat khasla bat ki ki snong ki babun na siliang te ki yawan hang tu te ya kaningi i ba ka por kala dei ban upgrade le ni operation no na ka CNRD block cha ka civil subdivision ni kerpat ek sarkar kat bala ai ban pen kloi le ni ban pen le stom khrang bo pai ba ni sup pan ngi phai ro ni ki liang ba ba ka dei ka raliang outpost ban upgrade chaka raliang police station bangin buru ki outpost ko mahasa sniang bagi kita yang bertu sharum ke badai border bad ke blok 1 khanam ban yada ya gari bai ka jaj beriu jangi na giwai ki kam sniu kani ke dei ke bodon kam ha ke jing dei bad ke home department ni phai su shuru ha ke jing dei bad ki school ki college ni ba ka khat ar law college ke bodon hajuai ke bolong ka evening class le ni morning class ni ka don kam bad ni ngodon kam ba kan don no dagi day class le ni ki class ke bamen sngi bai ka ni ba ka sarkar ka nierap ban pej no da ka sarkar hi ban la ban ai ke jing sikri ka babiang ka jidai ba ka jing nang jing tip ye ki kam jong ka an le ni ban lek pule ki khana ki bala pas nadu ki BA le ni ki PU kum ta ter kat ba ki sya ka kerdan jong ki kat kum ka norms ka badai jong ka law ha ka jing dei ban pule ban nang nadu ka LLB hadu ka LLM kat bala ai bat ngi hang tu ngi dapat kan maru ya ka sarkar lomba ka memorandum ke milih ai ha ka jing dei bat kini ki ha ka imlang salang ka bamut bangin pe ya ka imlang salang jongi khamtam ha ka jingkoi jingkhia ka badai hagi
i hospital ni ki CHC kum ko yoksi safai circle kablong jangai ba ladan ka head district jong ka West Jaintia Hills na juai bat hado halas ken nyor kala kham jangai kepada ke CHC ni ko ban upgrade igini ban penbiang kum halas ken haga por ka ba ka saw ka sian ka kha ka pun kala don kam tangga machine x-ray rum don ka scanning machine rum don tikini ka hablai na kawai ka hospital chaduk se juai ek ba jangai te phi ha ka ni ka por ni kwa ba ka sarkar kan da perkhat ban phai kum sikini ki liang e bro te iki ba ka sarkar la e ni la kerpat rup kendang page show iki ai ka ba ka senjuk kamla ban theo ban wa la ni kamla show ban i kam si jingai ban ni ki bagi seng na po Jaintia ki wan ban pesngau ni kubur kum ginong senchar chnong la ni kum kita ginong pe ya ka imlang sa lang na rugi chnong ta bat ki wei ka senjuk ka ai ka jing kerpat ya sarkar ban wanra ban penirap kat bala hakane ka tanior jokane ka sarkar MDA kanang bagi ki jingtmu kinlong ki ba job bagi ki jingtmu kilong wanra ka jimtoy kimlang sa lang hagarin tia barok kawai barok arteri ki district East but West Jaintia